Katkum ka video ba la phah da u President Rangbah ka Voice of the People's Party, kata i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, sha u trai jong kane ka YouTube channel, la ong ba ka jingkam jong Bah Sniawbhalang Dhar ha kaba ïadei bad ka jingrung jong ki 700 ngut ki dkhot ha ka 12 tarik bnai ba 2, 2025, ha ryngkat bad ki 70 lane 80 ngut ki dkhot jong ka Congress ki la leit rung sha ka NPP. Hato kane ka dei kaba shisha? Nga ngeit ba bun na pdeng ki jong phi phin sa lyngngoh ïa kaei kaba ine i rangbah iba dei na ka Nartiang constituency i don ban ong halor jong kane ka bynta. Te to mynta ngin sngap shipor ïa kaei kaba ine i rangbah i don ban ong halor jong katei ka bynta. Nga na ka liang ka jong nga, ha jingïatoh ka khubor ko da ïoh, ko da pait ïoh, ha jingïatoh ïong ka 12 tarik, na ka liang u MLA ïong ka Nartiang constituency, ko da kam wa ki paidbah nongkyrchan ïong ka VPP wa ka Congress da phah ki ïa u wow lum noh kyrkieh kyrkieh ïa kane ka meeting, ka wa ki u li join noh ki sha ka NPP. Hynrei nga kam u bru wa em ha ka chnong Umladang, bad man la leh ha ki por ki da dep, ka waheh chnong ïong ka chnong Umladang wa da ïoh ïa kita ki jingklam ïong u MLA ïong ka constituency Nartiang, ki wa da ong u wa ki paidbah wa kwah, hynrei ha ka jingchem ka ïong nga, ym toh ki paidbah wa kwah. Wei la wa ong kamte, toh wa ha ka miet 11 tarik, waheh chnong ïong ka chnong Umladang, u chairman chnong ïong ka chnong Umladang, u secretary chnong ïong ka chnong Umladang, da li pynbor ïa ki paidbah, da li psiah ïung ïa ki paidbah, wa ïoh ïa mih, wa ïoh ïa lai cha kata ka meeting ka jingpynïoh ka wa ki nongkyrchan ïong ka VPP wa ïa join noh ki sha ka NPP. Bad ki nongkyrchan ïong ka Congress leh wa ïa join noh ki sha ka NPP. Hynrei ha ka jingïatoh wa tu khubor ym toh kamte. Nga tip bad chem wa u Sniawbhalang Dhar toh da phah u ïa ki leader ki ïong u, wa toh u kreh chitom noh ki ha ki chnong ki thaw baroh kawi, wa u thoh ïa kita ki bru ki wa kyrchan Prah, ki wa kyrchan Congress, u rah u ring noh cha ka NPP. Wei la wa ong kamte, chem wa ha ka miet 11 tarik, wa uni u waheh chnong ïong ka chnong Umladang da rah u, da phah u ha kawi na ka kari, wa u rah kiad, rah um cha chnong Larung, lyngba u khon u ïong nga, em lang u heite, da li buh kiad ha Wah Ladaw. Te dep neite, u ong manu wa ki paidbah wa kwah u li join sha u, kate ngam sñiaw ïahap da lei lei. Namar kane ka jingtieng ïa u Prah ym toh dei u ke da hap kreh chitom nang katne. Ngam ong pynrem ïa ite. Lada man u bru u ym arsap wa u kreh ïa u paidbah wa em ha ki chnong ki thaw, u pynbiang pyndap ïa u paidbah, ko mut man ko, ko bha. Tang wa na ka liang ka ïong nga lada ong bha leh, nga na ka liang ka ïong nga hi ngam kwah wa u kyrchan ïa ka party NPP. Lada duh samen leh nga u em hi ha ka party VPP. Te hynrei ha ka khubor ko da join ki nongïalam ïong ka VPP da poi cha ka 700. Bad lada total plus ïa kite waroh da poi cha ki 10,000 tam, kam da kam ma sñiaw. Nga tip ba lada ki paidbah kwah ki u li join NPP, ko mut ïa u khie u su 300 uwi u paidbah nin ka sngi ka 12 tarik. Te nga na ka liang ka ïong nga, ei shuwa kam ka heading eh kate, hei jingïatoh ko ong u Sniawbhalang Dhar wa ngam poi pyrkhat o u paidbah da kwah u join. Tang wa nga tip ba ka jingei ïong o 300 samen nin ka sngi tip. Man hi mo ki paidbah ki wow kyrchan ïa u ha u 2028. Lehse ïa man ba than ko ka jingmyntoi eh ïong kitu ki wa li thuh ïa ki paidbah, u li pynbor ïa ki paidbah, u ïoh ki rap bun kat u paidbah man da mih neitai na wah Ijer. U li wan sha chnong man pynban ko ka jingïakhñium para paidbah 300 wow ïang chi sngi chi sngi. Lada jia wow mylla hapoh chnong poh thaw 400 ka mut hap beh ïa ka por sdang i 10 baje u kut ko le chiteng. Te kane nga kwah u pynsñiaw hei jingïatoh katu ka khubor ko kam u Sñiawbha Langdhar wow ong ne wa ki paidbah wa kwah. Hynrei nga tip o katu man ko ka jingklam pynda rap jot neibynta ka jingteiñ ko da chyrkhei ïa u Prah. Haduh katte nga tip u Prah mem candidate u. Namar i leh wa toh ka election dang slem bad dang jngai ko. Te lada nga kheiñ ïa wa 300 u ei ïa ki paidbah kam nin ka sngi. Ko mut haduh u kwieh u 2028 wa ki paidbah u khut u ha man la ki por man la ki sngi 300 300 ka jinglut mynta ko kei. Tang wa lada jia wa u kut ka duh kam nin ha u 2028 tip u ma sñiaw ïoh nam ïoh u ïa kini ki vote ki wa u da rah bad da rong hei jingïatoh wa ong ki vote thymme. Ka vote ko u kyrchan ïa u Prah ka vote toh ko da pyrkhat seni. Mynta ka vote ko u kyrchan ïa u Prah man ka vote ko wa beit pisa beit tyngka. La jop ne ren ko mut em ko da ka jingtip ruh tip lai, em ko da ka jingchaniah ïa ki nongïalam ïong ka party. Nga na ka liang ka ïong nga ka wa heh wa da juk soh ïa ka kam rangbah chnong ha ka chnong Mlodang. Nga chem wa u paidbah ym em jinghun u bad u paidbah ym em jingkdang u. Te nei te i daw chei wan wa u ngait u chei te lai u. Te dui te chwa man ko kani ka jingklam ïong nga ha kani ka janmiet man ko kam ka heading ngi chwa. Ei wa nei sha khmat wa nang pteng ban hei jingïatoh ïong kini ki khubor thok bad ki khubor jler ki wa da kam wa toh ki paidbah wa kwah hynrei mynta ki paidbah. Toh kani waroh toh ki nongïalam ïong u MLA bad kamjooh la u MLA. Te dui ni chwa heini por ei khublei ïa phi u man ko kam jingslang bad nang ïa pteng ïa ni nei ni chakhmat. Khublei shibun.